Man kapor pilih syong silent badu play, man syong badu try, ne ban yarok ban mani kata kamera pi syong em, wan ra kong kata em, man nong balai ban kejit no ye kan man sim mani na pi. Om tang ladak mlai na pi nong bai pam yo ki kon ki long kumno padang no ban mani. Ki kon sakran snew pa jagi macan marpa teng em pi la. Yala jong. Syaitan nonton kata ban kejit no kan mau ukwa ban kejit no em datang kejing mani namar bela youtube wang ngamla bangan don ha kejing mani namar kejing mani ka wan ra ya ka presence ka jong lay but hai bron ka presence jong lay ka presence jong akam la ban don anta dei namar kata video i habarwai jing ro jing mani em beli mesin paman kiki kita beli kiki namar kimla ban snap ya kejing mani ka bisha dei kata ka pot kiki oh kisang man kalon kikerbet namar balik kimla man siya. Patay man kung tawan pat hangi pat kinong maniyam. Benar raman sen benar. Kadi ka way naki atiar ko sa itano pan kama kini kasi. Ngila kalaba mo, ngila pediang, ngila lay sa kumjing pan baptes, ngila syakri, ngila yalap bro ya kiway. Kawan pat pun sen benar tadi. Kan mau ba jabi? Ya ka jinglong ngabarem ka jongpi. Dia kata dumok ya kata nalem dia pi ikon nane mano ba associate bat pi ki ya snow bat pi un paniyu ba kata dia kata weng ya kita baro haga ni kasing ka kwa ban kran sa pang gabor jong ka jing mani gabor jong kay ka jing mani haga por jong ka thama gabor jong ka jing mani haga por jong ka thama namar hagi ni kasing kin mau ba ujisu uong ya kaning nong Samaria Kaninga nong Samaria hakal nong gabasao pinshem ya kata haga gospel jong Yohanes kaya halaka jong katma kata kade manwat yu ba ujong ka ka Bible ka ong ka adon sangut kita nga berkata ka kaya syong kata de Henrio umdai jong ka baru Jisu ye kren bat ka baru daong haga dekot ka bar pusao ki ba mani yu blay kin mani haga mensim bat haga jing shisha haga Haga mensim bat haga jing shisha. Ujisu Ukrainya ka syapang ka bor jong ka jing mani. Bat ka rukom jong ka jing mani. Uong kum ni ka dekhot ka ba arpusa ublay ulong mensim tika day ya ki ba mani ya ban mani haga mensim bat haga jing shisha. Ubatay ya ni Gabriel syapang kumno banwan sya ublay. Uong ba ublay uday mensim haba piwan ha ublay mo and those who worship uta uba mani hagai haga mensim bat kay kajing syam day ban sutang ban sumani hada kata kajing mani kadai bandon haga jinglong gabashisha haga jinglong bayu gabashisha namar hagi ni gisingi gabangingi em nganong ipi barok ngidon haga thma ngidon hagai haga thma jong kajing penshoy haga thma jong kajing pang kajing sitom haga thma ka yo ka kot haga thma haga jing day haga shongkha ka shongman haga thma haba pet yaki khon baki ngop haga perthai bat kum jo ter kumta kani di ka thma ka bangi yo I bet man gapor bat kani ka briru ka ya la ka jong ka thma haba Jisu uya kendo yaka Jisu uap nakabanta ka ni Gabriel nga sunat bahang da puli gospel Yohanes nong kabasa ko de gayu ngayo I bo Jisu uap nakabanta ka ni Gabriel amba ka ni Gabriel ka up yo Jisu ka ni Gabriel ka kamliwat yo Jisu kaliwat handre u Jisu uap hakata ka jaka nakabanta ka ni Gabriel ka peni ya kata ka jingit namar ka ni Gabriel ka don ha pedeng ka thma jong ka jingim ka jongka baru Jisu ubatay ang kani ka thma Paniale kadai lada padon haga jing mani bat kata ka jing mani kabar padon kadai banlong ka bashisha kabayu ka bashisha today na maratang ngirwai dang na marabangitip ika jing rwai tang ika jing mani ngi persakut tay tang ka jing rwai ngirwai tang na marabangitip ika jing rwai ngikum kenut lang kamut mangilam mani pat ya ublay tang bangatip ika jing rwai nga kenut ka jing rwai kamut bangamani no ya ublay namar wat uriu perthairu ule ya kata haba utip ya ka jing rwai tang wat mangi bala tip ya utrai tang kidon ki jing rwai perthai ki man shwa ngi tip ki kum tem ngi tang kum kenut hi namar balai kani ka jing tip em tang em kamut bangilam mani no dahil din makata Jisu wan ra ya kani Gabriel bonong ki ba mani kin mani
om tang hakamen siem hanre ki haban long si syaro kabamot ngah kwaru ban ong yepi ke jing mani kam sakut tang haki jing ruai lan haki emotion ge jongi lan hakataka physical appearance ke jongi ka bashabar jongi hanre ke jing mani kadai bandon haka jing si sya ken hakai ka jing si sya baru jisu ubatai na gospel yohanes klanong ga bakhatnyo de khot ka bakhatnyo ngine puli hakane ga por menta gospel yohanes khatnyo ke ai ke bakaka onggen hakani ke jekaken ke ai kata jing shisha tu penkentang iki daga jing shisha kaktian jong me kalong ka jing shisha penkentang hakai ke ai ke jing shisha kabamot uchisu ke ai ke bu yakran makane nong samaria wang ki blay de woman sim ki mani kin bani woman sim berkata ka man sim ke dei ban long ke bakentang daga jing shisha ke bakentang dagai kabamot ulah sutu kata kamen sim kabalang hok akhmat jong belai berkata ke jing sisha jong jing pen kentang kawan tang nakaktin jong belai amen kawan nakaktin ke jong belai kabamot ke jing mani ke day nakaktin ke jong belai nakai nakaktin ke jong belai namar kini kam day kayu namar ngi hangini kisngi ngi perkhat bet oh ngala ruai kala day ke jing mani oh ngala shat kala day ke jing mani oh ngala puli ke tin kala day ke jing mani ngam kwa ba pin kut tang kata kadai ke jing mani kadai ke atiar ba hapdeng jong katama kadai ke atiar ba hapdeng jong katama ngine puli hani ko por ar koren sipo saw namar ki atiar kata ka jing thma jungi kim long ki bakan jado sangap bahasa kata ke atiar ke jing ile thma jungi kam dei ke bakan jado ke bakan do nang ta Henry ki badan bor dau belai ya kaban penkelon ya kikut ki baskem Henry ki dei ke ki badon bor no do blai ban pendekut ya ke kikut ki baskem ki atiar jungi kim dei ki bakan jado kim dei ki bayu Henry ki dei ki ba kenjaman sim ki badon ni ka bor ban pendekut ya ki ai kita ki bor ki ba wan yale ban ngi bar ka ai kata ka atiar bo blai wa yang aba dia pi kata ka dei ka jing mani amen ka jing yu ka jing mani ka ai ka ba punya per yang ngi bat ki wei ka dei ka ni ngi don ni ka jing mani pin pet ka no ka jing le niam jong ka perthai ka don be tang jong ka jing ruai perthai hanrei mangi ki bangai ngi don ka jing mani how blai amen ngim syakri ublay da ki jing ruai jong ka perthai harangi syakri ublay da pa pelong ya la ka jong ka jing em mangin long kinong mani ya u kinong mani ya u namar balai hang ni kada kran sha de nama kata ha ka isaya san pu saw de khot ka ba khat nyau ka ong ka atiar baro ka bala thau persya ya pa kana mentoy ka bible ka ong ki atiar ki jongi kim dei ki ba kenja do hari ki ba kenja man sim baladang idon ki atiar ki ba kenja man sim ki atiar ki ba kenja do kinumla banwan banyale yanga bat yapi bakin mentoy success lane succeed kinumla ban job yanga bat yapi namar ngidon ya ka atiar ka ba kenja man sim ken ti ka jing maniem kadai ka ba kenja man sim kam dai ka ba kenja do kadai ka ba kenja yu kam dai ka ba kenja dai namar kata ladang ngidang hagado nginum la ban song thu ka ai ka jing mani namar balai ka ni ka dei ka ba kenja men sim namar balai ka habang ngingim mani ngastunat bahak tin ka jong trai ka ong u David Ukran yang ka bantana ka sam arpu ar ka khot balai tu ini pek sam arpu ar da khot ka balai Henry melong ubakut me ubashong ha ka jing ro ki Israel pi u David hange o me melong ubakut me syong pat ha ka jing ro u blai syong hai laranga man pingi mani fi ka i kia ngi invite ya ka presence ka jong blai ngi invite ya kai ya ka presence la ni ka jing dor ringkat ka jong blai tin ka si bang yong bar haba ka jing dor ringkat ka jong blai ka wan ha ka jing em jong aba jong pi kai ka bajia fitem hey bo man sim jong blai udon hang ta don jing lai lut station nong koren ka ong da don kai but hey ba don ka jing lai lut ka bamot ka thma kamla man shong ka jing pang kamla man shong ka jing kurdu kamla man shong
Kino kijing jong ni ka pertai kamla man syong aso si banong ipi babon mangihang ni ngidei ki baong bakam mila de batip yu kris ngi khot la de kristan hari ngakwa ban kali hak tu hak jing im la di shimet la hak yeng jong a ka presence ka jong blai ka syong nem la ka presence ka jong blai ka syong ngatip ka thma em ka thma baro bawan maniale yangi kadam la ban job nama ki atiar ki nam la ban job nama ngiladon ki atiar ka bakan jaman sim atiar ba yu bakan jaman sim namar ka jing maniem ngi wan ra namar habang ngi maniem ngi pendon burom yo blai ngi le yu ngi pendon burom yo blai ngi pen kraw e bo blai ulong ken ngi da e ya u banya ki e baro ken nadu ka downward ka jongi nadu ka jing mo jing perkhat jongi nadu ka mat ka jongi habang ngi wan syakata ka jing mani ken ngi wan namar balai habang ngi wan kum ta ka presence ka jong u kawan bar habang ka presence jong utrai kawan em kapan kulmar ya ki jingmut jong ki nong shun kapan kulmar ke kapan kulmar ya ki jingmut jong ka jingpang kapan kulmar ya ki jingmut unong yele nang ta om tang kata habang ngi mani ka ba ka presence jong blai kawan em ngiyo ya kata ka bor kum ki bangai ngiyo ke dia kata wat mani tang badai mani haba fi mani em kawan ra ya ka bor ya pi kau ra yo ya ka bor ya pi ada pi pet pa ka bible tu kan telingan syu ai ke nuksa beneng kong du Paul badu Silas haga yeng bendi haba kila sya sempat haga nong ka ba country pin syam ya kata jong ka kam ki apostle hey ba kila sya sempat kila mong kisha set sering bendi ketaru kekejat jong ki syak te atau ding song kim non bor syu haga kenja do hari haba kimane ka bible ka ong ka presence jong blai ka wan haga ta ka yeng bendi ka bedum telu ka wan ka jing don ringkat ka jong blai ban haba ka wan ka jing don ringkat ka jong blai ka wat ki jing khang ki plelut ki kinjeri ki bala khom yaki ki hablut namar blai ka presence ka jong blai kawan aku abanai men sem ya pi lada nga ban ma pi ngitip ya ka ban mane hak tu ka jing thia ka banga ma pi ngi thia teng ka don ka thma ka ba kraw ba ngi kun holiday wanum yam sa ke ba dwai ke ban mane yo blai pan bana ya ka tin ka jong blai na ma ka tin chung ka long ka jing sha phinde yo i ba kumno ki kinjuri ki pra phinde yo i kumno ba ka jing khang ka play ken amen Upol badu Silas ki klamiam sa namar ka jing syak sempat om dei tang kata kila syak panlek ran kila syak humiliate bong tin long we namar belai ki syak patar ya ka jan ha ka to ko por kum ki riu rang ba man syak patar jan ka dei ka jing lek ran ba ka jing yo kam dei kum ka dei ka juks ka bang menta ka spas nem ba arpa we ka jing tar ya ka jan ka dei ka style kam dei re ha ki pun menta ki pong ka janjot ki ong ka de ka style hari hak ka to ko por pi pong pi syak patar ya ka jan khmat jong ki pai ba kata ka de ka jing le ran ba om dei tang ba ki pang ba syak sempat ka don ka jing le ran ha ka ba ken jado syu perkat ma pi ha ka jing mo jing perkat jing don ta jing le ran syu perkat ma pi lada pi syak ma pi kum ta nga syak kum ta nga thara ban ye ka jing pang met ngila perkat ani kibriu kin ong kumno ngasak kriyo blai kibriu kin ong kumno ngasak tar kumno blai saya utau blai kam pelat blai uta hari ka bible ka ong ngat try kini ki Paul bar Silas ru kido bor hari bakin yo bor kisdang ya kaban mani bar ka bor ka wan haki bar kata ka bor haba ka wan kumno namar ka presence ka jong blai ka wan hier bar ngaso si babon na namar kim sul thu ba ka e kini ka wan haki em kido no ya ka jing pelat namar ka jing wan ka presence ka jong blai kidu no ngai ya ka jing pelat dei namar ta Paul bar Silas dei ba ki sange no ki mani em hadu ba ka jing khang gala ple ki jeri la lao no na ka jat jong ki hanrei ki klem sange ya ka ban mani yo blai pite ba bon sen nangi ngimyo ya ka jing pelat pura ka dau ka dei ka ne ba ngi si sange no ya ka jing mani ka jong ngi stop no hai tai por
Ngi stop ngamong fitang hak kapor berwai. Tentang pin sutu apa pi duai hayeng. Tentang apa pi puli ya ke Bible. Tentang pi syong hak kecingnya selok em kawan kata kabor. Wan empen kut kumta. Yai beteng. Amen. Yai yu. Yai beteng. Namar belai. Pinda yo i ya ke kamba ke jong belai. Bakata kajing pitu kan ni kajing mani jong Paul silasam hadu kada kata ya kita kiwei ki parakoi di ki basa set lang ha ke yeng bendi ki wan joy lang om tang kata wat hadu utau nong abendi uwan lang ha kata kajing mani kajong ki tataken hari babun sen mangiyam ngiyo ya ke present jong belayam ngi iya no opat namar belai ngim syong hadu hang taam bangin da sungtu bangila dapura namar belai ha ka pila dap Kibriu kinyok mat jingkerku Nabi. Amen. But kata dia benengkong. Baar pindapat pakai Bible. Joshua. But kita kipai lang kijong u. Haba kiya yat. Ya kata kerok Jericho. Ka Bible ka batay. Ublay uhikay yaki ya ka bor jang kajing mani. But kata kajing mani lang baba silent siya nengkong. Kan mau kadon ka bor. Haba ki bangay kisyong silent ha ublay. Silent hai, hau boleh. Pim dan kame bendelik cau boleh pihak karkat man kapor. Nasi yang don kapor pihak jar-jar. Henriu teli kisngi ki jar-jar. Om don jingkran. Kadon kapor boleh umkwa yang apa dia pi ban kran. Teng-teng nasi ong. Apa pisu tu lebih tak perkat. Kini kanumla bakan dia. Ublay unumla bale ya kani ke kamba ngadon kani ke jingpang ublay kadon ga artatien kanong nabi si siwan gitu gimana artatien baik tentang si ublay unumla ban pen kelai kan yo niu kon jonga yo niu lok jonga kani ke lok jonga ublay umla ban pen kia yo lok jonga ublay umla ban pen kia ikon jonga ublay umla ban pen kia nama kadon kani ke jingpang em pitep ublay udah tip kata kapor dan ngikren em ngin keren niya kajing artatin. Nginong ho nginget yo blay. Hanray tips hak kajing long breo. Ngisimlin ha manong kata. Denom deh. Nginget yo blay hanray siyono. Tips pat hak kajing long breo mo tip kalong ne kamlong ne ublay unle ne unum le ne. Tik ngistang banwat ublay te bohok ngite bapop mo. Rala kala bamur tapi dang penbenah baik. Ngate bapop tip ublay dang map ya ke pop jonga. Bat kedang ong pat ublay wadap da kecing senai bat bu jeklipat tip ublay dang map mo ya ke pop jonga pi ke bamur ke badang mi na kesentur jongiam ba arta tin sa mentang tip syuk ni ke perthai kum ni ke ba hiran ngam tip syuk kan kiu ne kan long kum no ni ngam tip syuk ngatip tangan ni ke boy hak ni ke perthai ke don tang ka bye bye bat kani ke bye bye la dangim don baru trayam kapan ban kia bah rangi don no baru trayam utrai pan bye bye nangi ya kata. Amen. Dan doai lah doai sikan tin nak tip ke Bible ke ong. Ban ba doai ya ke telet bom tip. Ngasi ong tu we du telet bom tip ngim tip doai you. Bubon ngim tip tetengi doai ngi tunom. Tadi kita bom tip em baba sengap jar. Teteng pi doai em pi sutu ngam nang su sengap bet. Ladam sengap su mane bet. Ong try melong oba krau. Ngasi ya ro bet ya me. Mel atip lupa try ai ngo ya me. La biang naik dong kam tan ra. Tentang film lah masuk tulut. Hari don kam kapor em ban sengap jar. Ban iyo sengap jar. Uplay di kata kikun Israel kipat ciok tu training sengap jar. Uplay wangan ai training em siapa menlek sepok rikanan. Kawai ke training ai em sengap jar. Kan mau baik. Kacing sengap jar ru kadai kacing mana ya. Amen. Tapi orang try nganget ya me. Try orang ki sengap jar, baki sengap bet ki yat bet. Ngatrai ki kuat ban keren. Saya ada mana? Ban ya keren tapi semua tapi yat bet sengap bet jar kuat ai ban di keren. Hendak belai lo orang ki sengap jar. Kan mau bet. Ka silent kamut badai ka absent ke jong belai. Si orang tin nong way. Hak tin kasih orang mau ka jing sengap jar kamut bau belai umdan. Hari kecing sengap jar kapeni bau belai udan bat utrei lah kajong kakam. Kat baki dang sengap jar gini ya. Ublai utrei lah kajong ban pen perai tu ke kenro. Ban pen perai tu ke kenro. Hari ong iki me sengap jar.
Lada mi halana me mesia ngamyo yang ngabangan tray. Kadon ko por ko gibangai. Apa pilet ban pet hai tai khiu ja jong pi. Dan ja. Pi pet hapo kata ka mo ha he pi bu khao dan khao. Pim dan kam ban dah latan. Ong atrai nganget menle ya ka kamba. Amen. Ngong ipi ngila poi biang syakata ka benta. Ufip ka jela changi menta ka sniu hadu ka tayam. Kaba ngala ba no fi. Along ngila along fi ka jinglong man brio ka jela ka batip brio tip belai. Manta tip hi aisyo. Kita ki jing sniu ki bangi bena am ki bangim pat ju bena. Ngadong ipi ngimpat ju bena. Kat kita ki jing sniu baki jia menta. Ada fipet aki news pin lap bet tang kita. Wan di sha lutino ki wan le kum ta lalong kum ta kelung menta la so tieng ya ki rang ba banyak la so tieng la i lai ko ba ha ka sela changi don tang kinong tu dai su kinong ba denam dai na lai ko bet don tang kinong tu kinong luti kinong penyap kinong tombor don su ki ba kai ka ba jia apa kay melang kasalang? Ngiyo kajing hiran. Hakan kay melang kasalang. Tagtang ngikum kran no tip ublay ro try melapan kala. Haring yong be atray memon kawayro ka mansim banjat. Fi tagtang kadon ka poreng iya ban sangap jar. Tagtang fi kun ki ngop aga drops pimla ban lay ay. Ne don manora na yeng kimla li ay. Sangap jar nai kran tusuk tuk tin arta tin. Oh tete wat ublay ro melapan kala. Ngi hadu kata tu yong. Waduh blay rum laman penkela. Wow, blay wong macam pulih Jeremiah. Ngalong blay halor kedok baro. Ngi ong pad. Waduh blay rum la syoban penkela ini. Aduh kata. Hari tidak mal kata ngasi ong kacing sengap jar kedai ke borba jong kacing mani bau blay utrai. Amen. Nrius ngi sengap jar haga si wah nyau ki hala. Ka Bible gong ki perta kenro kepra. Nang tayang pinapit sa kawaypat. Hakabawan niya laya kabawar sa kachingdom. Ka Bible nga sunat ba. U David habaw Saul wan umin simbaman ha. U David ulay yu. Hakanong gabay kanriw. Dakat ba arpulay. Pinapit hakato ka jaka. U David ulay yu. Usumani men. But habaw umani ka Bible gabatay. Utaw umin simbaman. Ukenriya. Now Saul. Habaw umani. Uta umensim baman ukin ria om nang kata bang ada semua peladu do tentang hakajing bor jong kajing mani jong kajing ero kadan hadu kata tentang kawan raru ya kajing itu lupa kajing iyo hawe si ibang nong gabalai hakad khot kaba katsan kan rio walai sha wong khot yu nong tem wong wan ra ya kajing mani namar belai walai sha ula bitar habo pet itu si im wong bắt nó về hiền hả kita kisi em đã sunat lại nhau chiếu sao phạt wong malam yêu tao nong tem bak kanwan ke presence ke jong teng aku apa nong ifi haba kawan ke baken jado ban telep ya pi wan ra ya ke jing mani ban job ya kata amen ban job ya fi hawalai sha kawan ke jing bitar hari usuthu wong ngani ke jing bitar kam dai bandon wong wan lam yêu tao nong mani yêu tao nong tem bat wan ra ba ka Bible ka ong kawan ke jing itu lupa hawalai sya. Kini di kinuksa kiniat bangasim na pa ka Bible. Kumno bacia badu Paul, kumno bacia badu David, kumno bacia hapo Jericho, kumno badu Elisha. Hari kini kasi nga kwa bangin specifically sa pang ni Ubriu bakerteng u Jehoshaphat. Pinshem sa pang jong u naka Chronicle kanong gabakat nyo, kadu kanong gaba arpo. Nginiyo ba kumno uni upanan kami ka jing mani yaro yo try. Hapreng jong katma. Hey bo unbu sya yo sipai hakmat do. Hari ubu sya ya kacing ro ban mani yo ublay. Haka banang kong do. Ubiang lot dapat yo ne u Josaphat. Udai utau sim, ubau tip yo ublay, ubau wat yo ublay, ubau penklan ya kacing bishar jong ublay kum ta ter upen yeng lot ya kenam da Juda. Hanrei kan don ro pat ka benta ka ba ublay umon ya uba onle. Bat kaway na kata bateng nga ban napiru kum gibangit ngiyadon. Kata ka deyam ngiyadon ki paralok
Lan kita brio ki bangi ki bam tip ya ublay. Ungodly friendship. Philip uni uyasno bat kita ki bam ngai. Lang ba ka shongkha jong u. Rangi puli hak lenong ka bakat pra ka ong kum ni dekat banang kong. Te u Jehoshaphat ula don ka spa bat ka buram kerhai. Bat ula yalok bat u Ahab ula ayu. Ula yalok bat no. Badu Ahab. Lang ba kum no kat kakak. Haktin pareng ka tho shai pe jongi kitin kasih ka tho tang kata. Ka om ni bat ula yalok bat u Ahab. Haktin pareng kong kum no. And he made an alliance with Ahab through. Kemana Bible kasih kamdan kene. Hak Bible kasih ke kam tho ai kene ka benta. Kasu tho be yalok. Harekten pareng ka ong kum lang ba kam no. Ya. Poi shongkha. Lani ka jing shong kurim. Ahab ka jing bakla jong u gade tangan ne. Bakata ka jing long lok jong u ba Ahab. Lang ba kata ka jing poi kha. Berkita kal ying ka jong Ahab. Kawan ra ya ka jing sniu ha ka jing em jong o. Kau ra ai ke? Ya ka jing sniu ha ka jing em jong o. Hado ba ula dei banyap ha ka ta thama. Jaka jong Ahab ula dei banyap u Jehoshaphat. Namar balai namar u panyedai lok ila de bat kita ken. Kema ba nga ma phir teng teng. Ngila tip yo blai ba em. Ngi yeng lot nam tau blai ba em. Hari kedon kata ka jing lok jongi. Jing ayo? Jing lok jongi. Barki AKA jongan nga perthai. Kabawan ra jing ma hado kata-kata. Wat ya ka jing em jongi ro. Dei kata. Upol udah maham ya kania. Haka arkoren nong ka benrio. Ubahok udan jing de ayu bat ubam hok. Udah wan ra ya kania. Bat teng teng em. Kam tam e kania ka baw ong haktin pareng le. Uya lok bat u Ahab lang ba kay? Through marriage. Kan mau ko bangay. Samla. Kibala shongkha ngamdani ay. Hari kan mau ba ya u ne yaka ka ba pipi wat kidi ban tip yo blay ba em. Amen. Naite pinwan ra ya ka jing char ha la dehi. Ngalayo i bakumno tentang Gibril bala tip yo blay por dang samla namar ka shongkha jongki ka day shabar jong jing tip yo blay kumno ba ka jing em jongki ka jot no bat ka perthai kata kari ka mamha wahap ubiang lot nang u penieng lot kumusiem udan lot dia kata handai kan ni ka dia ka jing elok kan ma ba bat no fi ku blay kiti dia kata ha ka siti jong Yohanes ka ong ba phim dei wat ban ye ku blay ru lada kimnon ya kan ni ka gospel ngakwa ngasupet kinet ha kan ni ka por mo Shti ba ar Yohanes record ka ba sipo. Kada ong ni, do not receive him into your home and do not say welcome to him. Ba ong hangin ka ong lada uno ro uwan ubamdon ya kani ka jingikai. Kan ma ba ngi hakayeng tentang kitiar ayung i welcome hayeng. Ya kibriu ki ba kumlong i welcome em. Kada ka ma ba ka Bible ada maham lupa. Ha kani ka jaka. Kadap ong lupa, bapi nai pediang, ya kum kita. Nai yo, nai pediang mana nai kublai, tentang ngi perkat bah, halak jong kecingim, bat nungi kublai. Dai kata kalau kabama bah tentang kabangai kaniyo yo tau ba it ubamngai, ya no fi welcome ha kecingim jongpi. Lani ubangai uyo ya kabamngai, ya no fi welcome halaka jong kecingim. Hoi kibala shong kam lali echo, hari kau dai kata upol usutu ya kata aru, kawai keren nyo udah batal lapi yo tengah bamngai, balik ke tengah bamngai kumno dai banle. Henry kadang don galat, ya no fi welcome ha kecingim. Namar fite Jehoshaphat welcome ya kabam dai. Om tang kata, uskwaro banya trailang ro, bat kita kibam hok. Mo bat kita kibam ngai, pet kalau nong kaba arpo, ar chronicle gini pet. Dekat kaba life sando life nyo, sobha pulilem. Bat adian kani Jehoshaphat usim Juda, ula penyeso iladi, bat Ahazaya. Usim ki Israel, uta ubrale sniu e. Bat ula yeso iladi, bat bantau lieng, bat ban lecha Tarshish. Bat kila tau ya kata lieng, apo Esian Geber. Teu Elijah ukun u doda bahu, ubana marashe, ula yetu lupa persya yu Jehoshaphat. Uba udaong namarba melapin yeso iladi baru Ahazaya. Utrai unpun jot no ikikam jome
bat kilieng kilapat bat kimla ban le Tarshish. Umday tango u Jonah ba kamla balay Tarshish. Wat kalieng jong u Jehoshaphat ro kamla balay Tarshish. Kadaw balay u yasno kti bat unius Israel u bakerteng u Ahazaya. Bat laong uni uday utaus u balale sniu Kenapa wah tentang ladai bangai, lep no dari bahagiang. Nama uni ulah dari kenja bahagiang, nama lamba kasih esong ka. Ong ladai bahagiang terlep no, ya tray lah kai tray lang. Ublay uang ngam somon rama. Uang ngam no, ngam mon hira, ulay ngam no. Kabay bagong te try ulah penjat no ya kakam. Lah, ada ngap perkat ya kan dia. Ublay ubai kam, ublay ulah arwan penjat ya kakam. Lada kakam jongi kam long bek hakmat jong o. Lada ka kam jongi kaya sno bat ka basniu Ublay yu. Upenjat no. Kani ka lieng nga hak to porem nga kwa banong yu pi. Lieng ka dei kei ka bakodor ba. Kani dei ka por ki badon lieng em dei tang kisim. Katar we ar. Ni udah snai kani ka lieng. Bania kai. Lomba banon ra kita kejinge kai na po Tarshish. Ublay wang amon. Ulem no, kabanung kong du ka Bible kong, penjot no, ya kam jong bat udah penpat no senang tu keliang. Habang puli siya pang ujiyo sapat kini ki atli ki bentam, kah ketik ngakwa abanong ipi. Tang bang ladai ubangay, ngamani yo blay, ngahap kamkut tang kajing mani, ngahap long sisharo, bat no bangayas no. Amen. Shisha kabamun, haban sno kat kum kaktin jong Jehoshaphat ubiang lut. Hanoi menta na marka ni ka benta ule yakini. Ule bani sno ula dai ban yap ngano via kata katma. Su aingo yo blay upenem yo. Di sya jaka wa hap la dai mau ban yap. Aingo uem hanoi tang kata. Ule yasno biang so baru kon jong wa bro. Bani trailang ya kata kakam ublay wang ngan penjot ya kakam jong me klam su thu men shwa. Ba ngan penpat seno ni ka liek ba mesngo koridor ba. Mesngo yu koridor ba wang ngan penjot sendon ya kata regen mata. Kan mau ko bangai ba seno ba kei. Ba kani ka perthai yo ublay umon. Amen. Kam ta me khana samlang ada batai ya fi. Ngahikai ya fi. Ngam dei against ya ka jingit jong fi. Haringa against lada kami day bat kaktin ke jong ublay. Amen. Namar ngatip ka habakot kan yalam tang sa ka jingjot. Namar pi welcome ya ka bam him day. Ken mau ba hakakam what welcome ya ka bam day. Wanu mi traino ya kata ka kam ka bam day. Ngau bila da kibriu jong ikitip yang ni kaktin nganget ka jala jong ikan umlong kum ni menta. Namar ngingi welcome ya kata. Namar balay ngilay sini tentang sidon boong ro. Mlaylay what eka black money kalaban kala white money ra fi I know so blay. Anom la ya kata. Dei kata nganong fi. Abo try udan sakiyeng jong sakhayo sudong. Nei bangalabam club ngan panpai no. Sausya. Namau blay jong ulong bakot ban bakentang. Baru upen kentang yang i da kajing sisha. Kajing sisha dei kaktin jong upen kentang da. Wat ujeo safat ngong fi stunat ka banangkong ulay tau siem hada udan ro kani kajing duna ka jong uya snok ti alliance badu ahap lang baka marriage bat kibam ngai bat omdang bat bat kikon hada blay penjat sendan ya kakam yo kadon ro ka benta banga ma pingi ya jam ong balay kat ne jing balay kat ne pet yo ngia snok ti bat kibam dei na ngio snok ti bat ke kata kakam yo blay o ngam syam sobha kan ikor kom jong le jong be. Ni kata ka jing em pi yang blay kat ni ka jing Blay kum khana samla ta yang blay nga wan kat ni. Yo ka dei tang namar jong kan ni na. Nama ka jing sno jong pi. Kan mau pilet chi college, pilet chi school, pidon la ka jong ka benta, hari what is no bat kan ni ka perthai. What is no ayo? Ngim dan syu ka jing kai moral hang no ro benta. Ngidon bet cingikai tang ban pensniu. Bar ka Bible ka obatay hang ni kalong unta. Handai kat ni ka wipat badu blay yo iru hau ni briu ya kata kat ba udang imbat ya ka ban ya ka jing ka bahok usdang bantung ya kitiki nong bishar ki bahok ka bat. Kan mau ba ya ka ni ka wei. Kat ba pidang kwa ban ya ka jing
kaban penkhut ya la dia nak jing sniu jang ni ka perthai ban em kata ka jing em ban pan bha ya la dia em kan mau setan on so bang ni pi kata setan ha kata ka poram on ra ya pi ka thma dalam ngat balong setan ya le baik nyamar balai ukwa be jing em bangin kulmar jing mat baik bangin don ba ya pedang ka jing ya ka bible ka batai hakal nong ka ba arpo Chronicle arpo ka iga ba jiah ni Jehoshaphat udang penbet akan dekat besar pindah pet yang tu kong. Baru Jehoshaphat ulah syong ha Jerusalem bar ulah lej pat ha pedeng upet ba nadu Beersheba bat kumno ulah wan lampat sya uterai kita ulah batai te. Ublei ukpa jongki bat ulah thong ginong bishar ulah penbet ya kiai baro. Usdang man penbet ya giling do ulah sedang manai ke hukum ya ki kumno bagi dei ban em kum ta ter. Setan no ngam setenat ime Jehoshaphat. Katakan ni ke Syah. The truth kena kedai kejing sisa. Fisya kri ublay, soitan setengah ni fi. Unfi ku kelalong long syun jong fi. U kelalong iyo. Bon soitan nang kau ikam. Lada u ijru ya fi u penjat. Lada u syun ya fi un penjat. Kata dia kam jong u dei nong penjat. Nong iyo. Dia kata ke Bible ke ai kerteng Abaddon ya u. Ha kitab Jepun pau. Nong iyo. Lada u ijru ya fi dia kata brewo. Unga ij me di me hadu kata hadu menajat. Udah itu penjat, uisi itu penjat. Nama kata kadai ka nature ka jong ka jinglong ka jong. Ka jinglong jong setan em justru tenat ha ka jingkemen. Dei nama kata ka Bible ka batai kaladon ka jingkemen ha breng. Han reu setan don la ka jong ka jing sebut. La tayar ya haka kitab Ezekiel nong ga ba arpo pra ka Quran la tayar la pen biang yu han la syampat ke jing bamhok namar balai kata ka dewan ka nature ke jong bangan dei ben le bamhok bai umi tenat bo pet ke peraden ka biang lon uwan ra ya ke jing jot hang taro hey bo setan ule jam uwan ra be tang ne ko kumno ban destroy dei namar kata ke ka bang i menta apa ka perthai ka de tang ka destroy tang ka jing jot aka syong kha ka syong man ka jing jot jong ka jing em ka jing jot jong ka kam ka jing jot ka jing hiran ha ka jing man brio jing long brio kata ka de ka kam jong o baru i Jehoshaphat ustang man penbet berkat ba udang penbet menta setan o angam stunat kata ulem no ka Bible ka batai uwan ra ya arngot kini kita ki arngot kita ada ya ki Moab bade ki Amon banyale ya Jehoshaphat manu bade Moab bat Amon pinsyam ya katenrai jongki kedai na Genesis kanong gabakat kendai de hot balai po katenrai jongki Moab bat Amon kindak ngan kwa aban batai ya kataro katenrai jongki ni kini gede ki kon pindalang ngo bah cicisya ulot lo ade benjot haka Sodom bat Gomora Hari dak mar ka jingai ai ka jong blai la palaj em ya ulot bat iki kun kan thai jong u arngot hari soitan wong ngamuhun ngat ne si sen ngamut penjat ngan penjat urung haki kun kan thai bat lang ba ki kun kan thai kini ki kun kan thai kilet bania poi kha bat ukpa lang ba ki pendi wan yu ukpa penbuat yu ukpa bat kini ki arngot ka Bible kaong kisami na yumbahe mi Moab na berit mi Amon kini kita ki kon bi nei kini jing si syam kini ka sang hakmat jong blai dia kata hapinde yu i por blai ubo ya ka an uda ong kini ka songkha ular ukpa upoi bat ka kon kan thai kadai ka pop kadai ka sang bat dia kata lawan ra hangta Pat kene ke pop ngau fikam kut tang tu mat mentar ngayo i ya kata ka imlang ka salang jong i bakumno kupa ubat bor la jong ka khon kam so sngan ha ka ti ke jong kupa hey ka jingmut kupa abba ka bawan na ka tin Hebrew abba ne kupa mang yong kasi ka bamut u protector unong yada unong pendap hari menta kiun kan thai kim so sngan na mo khmat kupa ngau sngan de namanum tep ne kupa tham ta me dari badai pana ali ta te la khamma susu ban ngilap ya kita ngiyoi kata ka haka imlang kasalang jongi bakini ki kon kan thai kumno une ku pau bre protector jaka ude to nong yada nong ne nong yada pan mi mani Moab badia Amon bakani ka jaj benri ka roy hadu kata ba benta ki wan yale yu Jehoshaphat kan mau bet
Ada usaitan umla manile fi na bar. Unwan nile fi na po. Usaitan umur penjot yu lot. Hasadon bat kamra klamla. U penjot man ya haga krem. Kata dia ke bama. Kani dia ke tma ke basisha. Kalau usaitan umla manile tma ya pi haga bakan jado. Unile tma pi bakan jaman siam. Un pentrim ya pi nang yo tia damit. Unile ya ke jing jing perkat jong pi bapinum syai. Namar mau ke kam jong uri men penjot. Wang hak adok la le kemen bah. Mlak manile tma hak met jong PM, unile tma hak jing jing perkat bat hak ying ke jong pi. Handu soitan wang nganile tma bet. Ladang ngai it rungan penjot, ladang ngai isi rungan penjot kata kadi ke kam jong ah. Hari ke jing ya per ke dengum ne, ki babon ba ki briu ki jot namar ke jing it ke jong soitan ye ki. Hanrei lada usun ye pi, usoitan ken mau Usaitan ada berem lupa nama Jisu ada penrem. Halo ding pernah arajas nem mensyua. Amen. Ban menta pi wan yele ya pi uka ban penjot ya pi hari ujot kela. Dia kata malaki ke ong bo ukala depe ya ki jat jong pi. Amen. Pi namar balai menta umla pa dia nama kata ba bo unsun ya pi ban bo uit ya pi. Amen. Ada uit jelah jot lupa. Ada usun nama uka penjot ya pi ukala depe. Stish kinong room ko ang nabakan rin ko barpo mangin yo right tayo saitan kijat jongi amen haro rinong shooting ilaman yo right haro rin buit tayo usong akli jongi pagka Bible ka patay man tayo ni Amon bat ngowa bat Amon kiwan banyale yo Jehoshaphat pinlap ha siya pang kini gidi kita hakapor kum kita mentahoi dan syu bawa dan syu ki Amon. Hari mentau usaitan dan laka jong kaboit banwan ra ya kum kita ke jing em jongi. Kum kita kibrio ki banlong ke jing wet ha bangin sakriyo blay. Berken mau de nama kata wan mo ong mangal aktif yo blay kan man ke jing e. Kan mau be ulot le udah kot ya kita ki angel sakayeng le jong. Udah ya don bat ki ula yo I ya ka presence ke jong blay. Ula yo I ya ka bor ke jong blay. Hari ke jing jot kawan ha ke jing em jong o lamba ki kon jong o. Kateng pun bak kibrio ki ong ngalatip yo blay kemlele yang am what you shim sting ya ka jinget ke jong pi dai kata man ka singi wan sya ka jing mani namar ka thma ka don bet bar ka jing mani ka penjot ya ka bor ka thma hangni ujo sopat kat ba udang penbet ya kita ki sipai u penbet ya ki nong bishar udang le ya kata sendet wan mawap badu amon banyele thma bar ki da bon pajba ka Bible ka ong kilai wan banyele thma ya ujo sopat kada khot baar kong ne te don ki balai wan ya tho hau Jehoshaphat ki ong lawan upai ba bakrau lawan we pai ba bakrau pina pai naga chronicle nong ka baar po kada khot ka baar ar chronicle ar po khot baar kong pai ba bakrau wan gat kata ki wan banyale yu Jehoshaphat kha kane ga jaka paru Jehoshaphat sisa nganong ipi ha kane ga jaka tin ga jong trai ka kran Bau Jehoshaphat ulah tiang dang kata banyale lawan upai ba bakrau banyale ya me sa silyang kaduriaw na Syria ken bat hakmi kiadan ha Hasan Tamar kabalong ka Engedi labatai hang ne kat bau Jehoshaphat udang penbet labna sa pangane pagka Bible ka batai Jehoshaphat wala kamno ulah syap tiang ulayo Kenapa aku kibangait ban syap tiang kam dai ka basniyo ngin syap tiang bet habang ibana ngini yo syap tiang bet haba biyo sawi ka kubor jang ka pertayam men sim syap tiang kan wan bet bar haba ka wan kan men sim syap tiang astana ulele yo ka Bible ka ong ula IT la de ban wat yo blay da khot balai ula le yo IT la de haba biyo sngo ka kubor teng ikon jong pi kidan ha kita ki kerta ki katsnem biyo sngo ba kile kunta Pi syap tiang, wat sakut tang jing syap tiang, sedang banwat no yo blay. Nama sisin habang iwat no yo blay un pen kenria yo to men sim syap tiang, nangaban na pi. Mana pen kenria, blay un pen kenria. Bat ka Bible ka ong, udah pen benasan don ru, ya ka jing syak jing en. Ngau fi ka jing mani kam de ya tang ka jing rawai ta, ka jing mani ka de ka jing wat yo blay. Kajing mani kadai ro, kajing syak jing en, kajing duai, kajing mani kadai kata bahai bapitip kadon kani katma, hendak film fokus ya katma, fi fokus syautrai.
Jehoshaphat hang ngaperkat kita kinang wan itu menong kat usi menong penkrek ke sipai bang India le. Ulai banwat yo blai namar ulah syapti. Namar utip ke ai ba kita ke sipai ke ba udon. Onom la ban le namar hang ni kiwan ki pait ba bakrau. Mawa bat kiamon. Onom la ban le ulah syapti. Usutu banwat no yo blai. Kani dia cuba ke bakrau yang apa di pia dia musim syapti. La biang wat no yo blai. Wat yo blai menong ablai. An wat ne yo ne. Let show try haki jing doi ba sha jing yen. Let show try. Bakum no menong atrai ngan wat ya me. Hakapor ba pipang fi sngo bangan yap no. Akani ka jing pang try ka di nga bangan yap no ngan kut no. Wat yo blai. Menong ablai ngatip nga banga wat ya me. Ngan syam. Ngatip kuwi ka si tang hap klat. Hari ngan em syanam ta jong me ngan pla. Ne kawan kata kijing ele jing kodo. Wada mo ngan le no kum no ka kam ayu bangan train no mangala man pendap ayu teng on fikadan ka pressure teng namar ngi hap pendap ka yeng kesem. Ada mdai kum ta kono fikitu ki brio basang ngapok kan dailat. Kum dai bi kin chu ki kum do. Mapli ki do ngasu senain ta jong ki ki yong ngin pen bam ayu ye ki kon jong i. Haba kawan kum katu em pinya le bet. Ya ki em na ka jing im jong i em. Ini lebet namar balai kadon ke cingket tentang kawan hanga pada piro. Ngi dono e ke kam mentale sendat-sendat saya bek kam mentale. Hang ni hasilong mentah kerja. Kita ke company mentah sing elektrik la syak yang nai wan show. Kita perkat ke ingin penbam ya ke yang. Kumno ngini le kawan musim syaptian. Dia kata ke Bible dia kata ong haga stish nong room nong katsan dekat pasal tu ngini pulih kan ke por. Room katsan sao. Namar kiki baro balathok men barim. Lathok nang badlong ke jikai yang iken. Badlong ke? Ke balathok nang ni em ai kan long ke jikai yang i. Amen. U Jehoshaphat ule ayu ula syaptiang. Ula wat yo blai. Ula duai. Ketien wat mut duai. Usah jingit. Am tang kata. Ka Bible ke batai. Uang anu penkrek ya ki sipai. Ngan penkrek ya ke jing mane. Ngan pengkrek ke? Ya ke jing mane. Dai namar kata uwan uni uwe nong itu lupa. Hau Jehoshaphat ubakar tang ujahesel. Uda ong ya haka dekat ke ba. Katsan uong. Uong ya Jehoshaphat. Jehoshaphat namar melas wan sya ke jing mane. Ublay uong kumne wat syap tiang. Nama katma kam dai ke jong me. Katma ka dai ke jong a. Uong kumno wat syap tiang katma kam dai ka jome katma ka dai ka jonga ong utrai namar bale ulam mane bat fitep kane ka penlong ya Jehoshaphat ban peniang no dakinong mane ukram peniang ya kisipayak maddo u peniang ya kinong mane bat aba peniang no ya kinong mane hak maddo shwa jong kisipai kabamot ubo ya ublay haswa kajing yarap kabakan jado. Ngakwa apa nong ipi? Wanumbu shwa ya kajing yarap kabakan jado hakapo jing menu ban yarap ya nga. Bu shwa ya ublay ban ya kajing yarap kabakan jado. Namar ba ubu shwa ya ublay shwa kajing yarap kabakan jado wan ra ya kajing mani. Kuma meneng ala puli meneng anong ifi. Nakasam arfu ar dekot kabalay. Habak ublay usyong hagay. Hagajing yaro. Ublay uwan hiar mansyong bat ki Juda. Bat habo ublay uwan mansyong. Kulmar jing mut kinong syun ki bawan yele. Bat ka Bible ka ong kita kinong syun. Ki peniap iwe ya iwe ken. Ki peniap dalade ya lade ken. Kada ong ya kani ka bentang aku abangan pulih kani ka pos apa pastor orang yarap pan pulih dekat par po arter. Ti haba kila sedang menrai babani ro. Utrai ulabu kinong apthap persya yakikonu amon Moab bat lumsir. Kibalawan menile ya ke Juda bat lai job iki. Namar kikun amon bat Moab kila yeng yele yakibasyong hau lumsir. Man penyap bat ban pendu no khot yaki. Pada bakila dep ya kita basyong hau lumsir. Uwei baro ulai yarap banyak penyap perlok. Ulai ayu. Lo ong tau we. Ame nyarap lo ngai me ngandung.
Kapag puli kini ngasong pelama om no. Fitip kini kila kwa kaya ya kejinyap. Kyong ban ba syak peniap hajuda peniap no memo nga dung wong dung. Balai rap ban peniap iki namar balai dakhot bar puar ko ong namar lasdang ban ruai ban yaro. Fitip kini kini kejing kini kini ke ka ba ngakwa ban ai man sim yang apa dia pi. Penyeng ya kejing mani. Hapreng jong katama. Yo pi ong pastor ngadon hapreng katama. Tama hagado, tama haying, tama hakakam, tama hakacing perkat, ngam tip kanu katama pidan. Sedang penyeng no ngatroy ngan mani yami hakaman sim. Bangan yeng ro hakacing sisya jong kaktien jong me. Amen. Wat long tang basurwai banang kejing ruai. Yeng hakacing sisya jong kaktien. Ujeu sapat habau le ya kata ka Bible ka ong kinong shun ki kulumar na marublay yu wan shong. Dei nama kata sangap bahai kene. Haba pi yo men sim koi pi tip pistonat bah. Ki bapat tip ublay ki pet pm ki kulumar. Ki ong nai le jesang rang tu. Lamar balai kulumar le jesang rang tu. Hari pi ba yo pat am pisu tu ya ka bor. Kata ka kecing emper. Umen sim koi dei bor iki bangai. Pen kulumar jingmut iki bangai. Kini ki kulmar, ba wan mesim jong try, wan kabor jong try. Haki juda. Ba kini ki ong bahaba penyap no iwe. Ki penyap paralog strat bah, penyap yo. Paralog tak. Kemudian kan mau kene kowe. Kajing kan penyap ya kajing he. Amen. Phim dan kam na mapi pi ka kam jong apa jong pi de mana yo. Bangin penyang ya kai. Ya kajing ro, ba de kajing mane. Dia kata what kuslai, amen? What am I? Bagi jing kuslai juga percaya nganong ivi kan you no ya kata. Pateng kidon deki obstacles. Bau usaitan uyale ya pi bapi sedang man mani ya ro you try. Fitip kubara kai kata. Uwan ban keren ya pi. Om kumbapi dei bojong blay. Ong bet kumapa pamani yo blay. Kumame mempet cing im lajong long no. Medi hok mong man mane. Kawan ra ya katu. Ublay try un map ya me kat katu kejing le jong me. Pet kejong no melak bam Pet me mele nong ponon ra ya kejing jar haying. Pet ma pale. Pale te. Kerteng jong pam dan basim syu padai ka bala jot ning ka jot tam. Teng uwan ra ya kata. Kat ba pinang mane? Pinang duai. Kawan kum kata. Pitip balay kawan. Ban kejap no. Ya kata kajing im jong kajing mani ke jong pi. Man ka por pi lek syong silent badu blay, ban syong badu try, ne ban yaro ban mani kata kamera pi syong em, wan ra kong kata em, ban nong balay, ban kejit no ya ka man sim mani na pi. Om tang lada mlai na pi unong bay, pam yo ki kon kilong kumno padang no don mani. Ki kon sakran sniu pa jagi marjan marpa teng em pi la. Yala jong. Syaitan nonton kata ban kejet no. Kan mau ukwa ban kejet no em. Datang kejing mani. Namar bela YouTube. Wang ngamla bangan don ha kejing mani. Namar kejing mani kawan ra ya ka presence ke jong belai. Parhai bron ke presence jong belai. Ka presence jong akam la bandon nang ta. Dai namar kata video i habarwai jing ro jing mani em. Beli mesin paman kiki. Kita beli kiki. Namar kimla man sengap ya kejing mani ke basisha. Dia kata kepor ki sedang man kelon ki kerbet namar balik kimla man sya. Bateng uman kum ta wan pat hangi pat kinong manihem benon rak man sim penrem. Kade ka we na ki atiar bo sok tahno penan ka ma kini ki ngila kala bomot ngila pediang ngila lei sakom jing pen baptis ngila syakri ngila ya labro ya ki we. Kawan pat tu man sim penrem halade. Pengen mau ba ya pi ya ka jinglong ke berem ke jong pi. Dia kata demok, dia kata nalem dia ya pi kon, nalem menora ba associate bat pi ki ba sno bat pi un peniyu ba kata dia kata weng ya kita baro. Ada umla pat dia kata un penan kam sok ani kuwi ka atiar ngasu ai fiknyat ya. Kata dia ke jing sarong. Jing yu? Jing sarong pat. Pet ani kumo pi tem dan syu. Kawan na ladiro kumanga. Kamtam ngi im kani ka pertai boong self. Dia kata ngi sobang selfie. iPhone, iPad. Itu em, game kani ka pertai bolong nga ba ita.
Ngiwat ya kata. Tetap setan sutu ban kecit na PM umla em unan ra na kai ka ba u layat lang ba jing sarong utap api. Pim sutu darwai mga. Ngakan mo amon siya gidon tagi perlok ki besi elam presung syem. Ngasih dom ba ya ki. Kasih ngakli tawe beli. Udah elam mo u em si ongom ne. Ya yang yarwa ya syat. Baro u peniang lo di baro. Darwai ki we am u yang gum ne upet. Ngo nga beli mer mem fakti ya gum ne. Em ngadang sengap ika sound ngapet ker kontem. Ngo ngambil wan jesek mep money you play what one pet. Tentang gidon ki bro belanang kan tentang perlong kum dah ban pet. Ban pet kalong kum no. Dia kata ngam ong healing festival baro wan money you play. Kidon wan pet sound ro, wan pet light ro, wan pet riam ro, wan pet babon. Kidon nak present play ki miss no namar boleh. Ki pet no ya kita. Berkinong kamla ka jongi ban jongpi. Ai kani di ka ma ha bar kani ka di ka ba ha kani ka spas nem ka ba arpo way ka ba ki wan dei dia mata fin de pej bon ki am ki kerteng ki mi na kani nga ba bar soitan usuk ban kejap ya pi ban panahap ya pi namar uang yakini ngawan ra kuslai do kami kuslai hera yakini sia ngawan ra gitu ci peram ro kam peram hera tang syora no jing sarong pej pi pim do jing peram pi sarong baik nga kani gede ke bama pelat namar basarong do di Nebukadnezar maru belai perlong yu bam plang sendan bakun tadi namar kata wadam ai kini ki obstacles na kini ki jing wit kin khanglat yang iban mani yu belai afi ngi kwa ban mani hari kadon baik kecing bet kan mau hakiwe bentar kan don hakini ke bentar kan don bet mudna man syong ban mani yu try ban duai ban yaro yu blayam pek kecing bet kinwan ikut na oleh piknik lasai kon rukia lut baro biang lut celo lek lut mulai jeseng weila pang weila jayu weila long ayu kul mar kata pek bahana kata sei long bae kata fitu setan kwa manginyo ban Manila loy namar uang ada kini ki Manila loy ngam don Jakarta ngam don Jakarta namang ngam don Jakarta ka kowe umay pastor fair si ilam tujuan mo kerdem mi setan hae hakejat uang ngam kwa ban syong hakejat de katangan pen keluar jing mut iki de kata utut bah ya kene uwan ra ban pentut yang apa dia pi hari kan mau jauh sapat haka klip mat usutu ya kata upenyeng ya kejing mani shwa ya kejing arab ke bakan jado kejing mani ke basisha ke dia katakan hey bangi penyeng ya kejing mani ban kanono kejing arab ke bakan jado kanono kejing arab ke bakan jado namar fitip lada kala yeng kejing mani kan mau ya kene ke weh ngin pulih ni ke posa menrupu pra siapa kan penkot dekat banengkong Tuai bau belai unyeng. Tuai ban pen sapret ya kinong shun ju. Ai bagita ki bashun yu kin pet yap akmat ju. Ka Bible kong to ai bau belai unyeng. Ai ban pen sapret ya kinong shun kan mau bet. Lada ka thma chongi kadon ka ching mani ublay wan yeng. Bar kinong shun ki kalayo sapret. Ki kalayo ki sapret bat ka Bible ka ong kita kinong shun ki pen sapret ya kita kinong shun bat kin pet yap. Penyeng ya kecing mana ya? Penyeng ya kecing mana? Yo fiong pastor ngarong ayat bah, hay tay benta. Aku aban ay mesim ya fi. Hakan ni kesengi. Penyeng ya kecing mana? Kecong pi. Penyeng ya kecing mana? Amen sim bat ha kecing sisya. Amen. Fitip kanega nong Samaria. Haga kelip mat kasutu ya kata. Kakalalong kanong mana? Barhaba kakalalong ganong mani kakalalong kacingker kuya kasinong Samaria namaru Jesu usa ha Samaria. Amen.